Malaysia nakabanta irimuan makri nakabanta jing kalawamut sungi nakabanta jing kasem Rosalin Nongput urban kitbok harbuki nakabanta jing kun jungki berasi jing sistem jungki nakabanta jing kasem jung kabis Nongput Sebastian Simle pat kikun kiti jungki bara nakabanta kiksi jungki rukuncu nakabanta kimensim Alkhlana jong spalding Nongput Kershanting Nongput Paulus Nongput Matilda Marangar Daniel Marangar Mikir Marangar Vicky Marangar Jessica Marangar Naki Marangar Sim Jirwai Samas Pui Nobar Lai Spa Lai Pukenta Kumbalik ke Syawan Iawan Syami Kumbar Iawan Kristian Yami Kumbalik Syakar Jimbar Jaduan Timung Putrai Dajing Menba Jagabai Dajing Iwanaji Dajing Dajing Syakri Pi kibas liang Dewan Syabat Don Kaum Uong Utrai Pi kibom don by siu Dewan Batudi Dakajing Kemen Haga kutai kupal badukun badumed siem bakoj Kajing e jung try jung e Jesus Christ bakajing e jung blay lem bakajing e slok jung siem bakoj kindon rengkat bat pi baro ngai ngoi dem blay kana por ka bamenta ka step ba itanat blay la ka kuingi shibun ki kajing em bat kum juru uladon rengkat bat ngi habun ke liang ngi yo shibun ki babha kajing em bat kum juru mta ka singin sayo sngeu ya ka gospel ka bakren shangi kumno u ni bapang ulayo jingkoj na ujisu yu kumno bau jisu hi telajong wan slat wan ban yarab ya ne bapang te kum juru ka jingim jungi ngidon shibun ki ba ngi iwe pa iwe ngidon kam yu jisu ka jingim te klempep jisu saya rap ingi abamangi ingi don kam ya u ka jingim te kum kibriu ka jingim ngi lai persyang ban lai ki bapa henry bun sien ngi telor no wala ka taru ukhat u yai wer yang abadi pi ban aingu item ya u haman la ka klimat te ka ne ka de ka por ka bamenta ba manga ban ma pi ya wan ban aingu item ya u ban perkhat ban buson ki baba ki ba u aingi haka jingim ka baman ka singi te haswa ni simas swab ni simata ka de ka mas ba khoj da ke jing ruble to ni kubure le jong in pendem yala ijing muji berkat hau haswa bung simata ka de ka mas ba khoj kum ki breu ngimla ban len gidon sibun ki jing tuna te ni penbit penbiang yang le jong ban mab ublei haswa bung simata ka de ka mas ba khoj kana ban ka jing nyam jungi kan wan ra ka jing kerku kan wan ra ka jing ka jing im jungi ba ki kesam jungi ngapla au blei dot bor baro bada pi ko men ko para bagala le pop sibone tien men kam daga jing le pala sunga daga jing le pala sunga daga jing le pala krawe sunga naman kita kuat bari kebai santi seti ya keriel kirukut bada pi ko men ko para berdua ni ta sunga how try blame it
isnei ngi bandalamap ki pom jungi unia lami ngi syaka jing em bam jukut. Amen. Draken Radko Blaze Neyangi. Draken Radko Blaze Neyangi. Christo Mako, Christo Mako no. Benim Johnny, Benim Yangi. Draken Radko Blaze Neyangi. Draken Radko Blaze Neyangi. Christo Mako, Christo Radko no. Benim Johnny, Benim Yangi. Jongin ya duai. Doai bagi kam badan burom jangka jingri blay bekoi kin benlong ye ki donot jangki ringe jung me ko try. Bakin la ban pediang ye ka jing maya paskha da ka man sim babit dor. Bat kin pen benai ka kubor jangka jing pen im jung me. Dau try jung Jesus Christ ukun jung me. Uba im mat basu syar rengkat bat me. Ha ka jing along ka way jung man sim ko ublay junom la junom. Amen. Kacing pule na ka kitab u Ezekiel nang etu lupa. Ha kito kisngi u angel u yalambiang yanga sya kacin kang jong ka tempel. Bat ha kemi ke kala kasoy na krum katengkong jong ka tempel syapang mi ngi. Bat ka kala tuj arsut na krum kabasya kamon jong katengkong ka tempel syapang syati na kaduan. Te ulara yanga syabar yang ba ka kredop basyatay. Batulay alam yang saudong ha kabenta kaba syabar ceduk ka kredop kaba kam syabar kaba pai syamingi bat kalah tuj ha kaliang kaba syakamon da kabale chapang mingi bat uding teu ha kakti chong uta ubre ula teu si hajar pro bat nang tau ulay alam yang man klan ya kalah kot tangkat ha kerendang kejat nang tau la teu sa si hajar pro bat ulay alam yang aban klan ya bat kala kiu hadu khosiu ula theu biang sa shi hajar pro kala poi hadu singkai ula theu shu sa shi hajar pro bat kala long kawa kabangam la shu ban klan namar kala kiu kala jeliu kat ban long ban cingi kawa kaba omla shu ban shu klan barul ong hanga kukun ubriu pelayo I ya kane nang ta ulay alam biang yang syarudwa kadbang ngadang leit pai ngalai I badon sibun ba kiding habaro arliang karudwa teula ong hanga kane kawa katuj syaka thain mingi bat nang ta arsut syaka araba bat haba katuj syaka kabalhen jong kaduriau kata kan kelakhuj bat kat syaba kawa katuj manlau jin tau ba im uba boy haka im bat kindon sibun ba kidokha na ba kane ka katuj sata bat ki kaduriau kin kelak hoj kumta baro kin im kat syaba kawa katuj bat ha kirudwa baro arliang jong kawa ki jadding bun rukom kin mi man penbiang jen bam ki sla jong ki kin tulor lemne kin pep pan sei ki so henry kin sei ki so tmai man la ubnai namar bala ay yaki da kawa kabatuj na kajaka kentang kiso jong ki kinlong jenbam bat kisla jong ki kinlong dawai kaktin jong utrai Samsau punriu nomor Nyuspa Arkundai. Nyuspa Arkundai.
piang hangai ka jing kemen jong ka jing ya rap jong me. Ya royal try, u Christ Jesus, yang join men siap ka gospel jong. Try don rengkat bat pi. Kabat hero, Jing pula na gospel ba khoit kat kum u Yohanes. kapram ame ka try. Ladon ka jing kawai niam ki Jew bat u Jisu lakiu sha Jerusalem. Te ladon ha Jerusalem hajan ka phalor langbrot. Bat kawai kapung ia ka blakot bet satha ha ka ktin Hebrew. Kabadon santeli ki tengkong. Hagine ki tengkong lathia bun ba ki bapang ki ba matla ki deko bat ki bayap shiliang. Ladon hangta uwei ubriu ubalapang la laipo prasnem. Haba ujisu la yo iya u bat ulatip ba ulatia hangta la slemba ula ong ha u pikwa ban koj. Uta ubapang ula jubab korang ba ngamdon mano-mano uban penngam yang hakapung habala penki ya ka Katba ngadang penhiar persyang hiar manga uwei pat ula poi shiwa. Ujisu ulai ong hau yang joy shimra ela ka jentia batoyai. Markum tahi la penkoj ya utau briu bat ulara ela ka jentia bat ulayai. Te kata kesngi kelalong kesabat. Kumta ki jiu kilaong hau tau briu ubala syapen koj. Mata kesngi kadei kesabat. Bat kamlong ke babit ya pi bapindra ela ke jentia. Henry ula jubab yaki uta uba penkoj nga ula ong hanga. Tora ya ke jentia jong pi batoyat. Kila keli ya ue uta ubriu ubala ong ya pi tora ya ke jentia jong pi batoyat. Henry uta ubriu ubala syak penkoj umsyum itu badai mano. Namar ujisu ulaja lengai. Nabaladon upaj benlin ubayeng hangta. Hadin ujisu ulalap ya haka temple bat ulaong hakmi pilakoj wat le pop shu. Bahkan ngat kai kabakam sniu hapi. Uta ubri ulalej bat ulayatu akiju badai ujisu balapen koj ya Nakane kadau kiju kilastang bat pendik ya ujisu namar ulapen koj haka sabat. Ke gospel jong utrai. Jira ya me Chris. Habangi pai syakaneka gospel ka bamentak sengi ujisu pun koj ya uneu rangpa hakiwei ki jingjah ka gospel ngi syayu iba kiwei kiwan ban pan jingiram na ujisu ko kenrat mo sengabha pen koj yanga lane konong hikai bat kum tater ngiyo I haka gospel bun ki jing jia kiba kiwei kiwan ban pan jingirap yu jisu kitip mau dew nong penim dew nong pen koj ti kiwan ban pan jingirap na ujisu Henry hakane ka gospel ka ba manta ka sengi hakane ka jingja ka ba hapok kane ka gospel ngiyo iba uji suhi dalade ulej ban keli mo pikwa ban koj teu tau bapang ong korang ba umdan mano-mano ban pengam yanga hakane ka pung haswa bakane ka pung haswa bangan ngam ladon bapen ki tena kata katau te kejingja kelong ba une ubriu uladon hakane ka jaga hadu lai po prasnem ula ap kemi lenti baro sikata uklam yo lat haswa jeng uladon kibriu te kai ka ba jia kelong ba ujisu lapen ko je te kadai artat ka sni sabat te katkum ka dustur kajing kenjung kini ki farisi kadai ka sngi ka ba hakane ka sngi umsya wat banra ya uslia umsya banra ya ki haka keti kata kadai ka
Nakata-kadau kini ki parisi ki wok dau lani ki kem dau ye mano ba pen ko ye me te ma u klub te day u don we urang ba Henry hadin kata mo ulai akan du biang Jisu te ke ka ba ka gospel ka khot ka wer yang ngai pi ka long ba ha ka jing im mangi kum ki breu ngi don la ki jing pang jing shitom mo la da kam de ha kamet ha kamet sim ha ka jing mut jupar khat kumang ong pi se sit pat ki don ki benta ki ba ngi i ki kerpat u Jesus nge ba pen ko yang nga henre ha kene ka benta pat ngi i u Jesus hi dalade u keli wan bat u ong ni u pikwa ban koy te klempep aka jing im jungi kum ki breu ni kumbang oi pi ngi don sibun ki jing ngi don sibun ki jing jenjar te Jisu yo i teng teng ngi du jing kermen teng teng ngi syam jing teng teng ka jing jungi ka telor no hare wala ka taru u Jisu u yo i ya kini ki baro na kata kadau wan lap lai pu prasnam une urang ba ula sya jing te Jisu ru klempep teng ngidu ka jing ngidu ka jing kermen te reu Jisu u yo i ya kata ka jing ka jung u na kata kadau ma uhi dala jong wong pikwa ban koi te konmen ko para bait ka dei kantam ka ni ka Portland ka bamenta ngi kuslai ki jing ngi kuslai ki jing jenjar ngi don sipun hala ki jing ngi kado reu wala kataru u Jisu yo i ya kata te ka ba kham kongsan ka long ba teng teng mo teng teng ilong ka banta ka baan ngi iba ki don sar ki we pat ki brio ki balong kum ki parisi kala bande yang kala bande ngi we pa we mo ngi hooj ki an ki kanun ki arab ingi kum no ban penbit penbiang na ka banta ka jing long hapok ka imlang salang kite yang ngi na ka banta ka jing ba hare ka basngusi kalong bakine ki parisi ki klat ya kane ka jing la bahajung Jisu kilayu iu ne breu la lai prasnam henre ki dang bu jing kelima no ba pen ko ya me tengi ru bunsin teng teng kajia ya ka jing im jonga kajia ka jing im jongi iwe pa iwe mo ngi la perkat tan ya kita ki ya kita ki kanun bangi haban pendep henre ngi klem don ngadu ka donot kumbalong maki ki bat bahaya ka ain tang ba kajing ya day kajing skoku kum ki para beriu kaduna na kata kadau u Jisu u pen ko je u haka sing sabat tekat kum kajing kenjuki usya bandra ya usya umsya bandra ki kade kasngi kebakim de ban pen ken dan kata kadau kalong persya ya ka jing hikai joki tengi iru haka ka kitab jo Prophet Hosea kalau nak ke Bandriu ke dekat ke Bandriu ladangi puleng in sayu iba kubno uji blay Ukraine ngakam kwa ya ka jing ngakam kwa ya ka jing yaima ban om ya ki jing kenya mo ngakam kwa ukam wong ngakam kwa ya ka jing om ya ki jing kenya jopi mo ngakam kwa ka jing isnei om ya ki jing kenya jopi tena kata kadau ka gospel ka khot ka wearing IP kubno bangin yai persyang ban sutu ki par beriu wat ah pedeng ki jing u Jisu yo i udon bat ukhot yang abade pi de ladangi pai biang syaka sam ke ba no ka sam ka ba ar pusau ka dekhot ka ba lana bakla ka de ka sam ka ba lai pusau ka dekhot ka ba khatra ka ba ong utrai udon hajan ki ba pai do not bat ubasu spa ki bas dot mensim te kane ka de ka pen isai kedar mo wat ah pedeng ki jing jing sitom ka jing im ngi ban ka ban ningi reklam pep u Jisu u yai don u khot bat u yo i ya kata ka jing reka syong hanga pi bangin nom de bantu jing kermen om bangin mo khamtam kini ki pusngi ki bangi rakhe ka Portland tek tengi hoj om de bangi lej om de bangi rakhe ngi rakhe tek teng ngi klem rakhe na du ka man sim lada mangi ngi klem rakhe na du ka man sim ngi klem le ka ek isya na du ka man sim ka shulong tang karong hong lane ka shulong tang ban pendep rukom mo ya kata ka ain ka ba ka balang ka bu ingi teladang ilong kum ta klem pep ni klem ai ka ka ba ka jing tena kata ka dau kon men ko para ba ik tu ni persyang ban kmiit ila ka jong ka ben sim ngin persyang ban setu ka jing om dei ba
Siam tang mapi rei ka jing im ngidon iwe pa iwe wat mangar ngadon wat mangi iwe pa iwe ngidon tengin ai persiam uji su yu i kata ka jing na kata kadau ukloi bat uam pi kwa ban koi te khot wer yang ab de pi bangim de ban du jing karman ringin de ban yai persiam ban syania bas kema ka jinget kenapa jing long kristan jongi kan wanra ka jing ku kenapa ki ba ya kendu ka jing im kin long ka jing karman kenapa ngindai duk yai long barbor ki kristan ki basisha en ya ro Jesus Christ Amen. Lai spak sau po. Tuai ko para ba jing kenya juga majong pi kan long ka ba pedia hu no blei ko pa bran bor baro To try peding jingnya nang ji jong ki na ka jing ro ko pro mo ka teng jong ji man tai gi ber kalang ko jong baro ko we. kumagi sa terwai hu berkawan bikin sekelalong kamen kesnam jisu iterwaru iki jing tumu jungi ba pher iki jing ki jing cenjar ki bagi kedua hingga sem jing pang jing stom Bat ya baro ki jing tumu ki bangi don ni terwalang ki baro akan ikmat ke bamenta ni terwa hame ko try ya ki jing knya ki ba me hi mela ai bakin yang sakhi ka jing yarap jongme yangi ki jing thau ki ban yap bat bakin pentrei kamru na kamta jongi ya ka jing pen khia sya ka jing bom yap shu dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringkat bat pi Ringkabat kiru. to kentiu ya laki don not Intiu ya ki sau try. tong ini ay ngu utrai kan brat ublei jongi Kai song hok bat ka jay. da shisha ka long ka basung hok ba ka badai ka dei ti jungi ka jing pen yemingi haman la ka por ba ka chaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khoj ka blei badan bor bat bam jukut nama da ka jing sha jing it jing me pendu bor ki jing len bas niu jingi bat me kan tiu she jrong ya ki jing mut jongi da ka ba ma ai ka hok ka sot bat ki bainong jung ka lang ba try jungi Jesus Christ lang ba jung u ki angel ki ro e ka burom jung me ki hima ki demane bat ki bor ki khnyu akhmat jeme ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarfim blakar khu ki yai manelang da ka jingmen ngi karpat ai bi ki sur jungi ru ki nya so bat ka jongki kat bangi perbena da ka jingi ro bas ngore Bakud utrai. Bakud ublei kipai. Neng bat berteng idam. Dakap burom jomli. Rayo sana syajron.
shisha melong obakuj ka try ka tamay jong ka jing kuj baro. Namar katang i karpat ime topan kuj pan kantang i kini ki jing terwa jungi nagabapai man sim jong me kum ka jer harlor jungki. Bakin kelalong yangi ka met bakasnam jong try jungi u Jesus Christ. Hakapor baladino ya u bedlakmon sngabha ula pedeng i jing sya shitom. Ula shim ya ukpu bedakaba aingu ya me. Ulak dia u bat ula ai lakisenran u ong. To shim bat tubam nakane pi baro. Namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi. Hakaju karukom enda lalai bam ula shim ya kakuri bedakaba aingu biang ya me. Ula ai ka lakisenran u ong. To shim bat to di nakane pi baro. Namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga jonga jutang bat tumai bat bam jukut. Ya kaban penmi nakabenta jong pi badam tagi babun. Nak nak jingbab iki pop tole ya kane ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing ej. Katasin bagi Bamyune uku at ni di nakane kakuri ngipen bna kajing yap jome kutras adu men Namar katangi ki bapan mentai ka jing yap ka jing mi par jung u ngi terah me ko try ku jung ka jing im badi ka khuri jung ka jing penim ngi da ai ngu ai dam namar mela nyau ngi ki babit banya kman chume bat ban shakri me da ka bas ngau ret ngi karpat me bangi ki bayo banta kamet ka snam kris ngi long ki bala penya tali ka wei da mun siam khoi token mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasat la ka putai bat tu penjanaya ka jing i rengkat bat ulio ku pa ba khoi jungi Wilbert Marraine Bishop jengi bat baro ki lingdo. Token maulem rui ki men ki para shinrang bakante ki beli atia dak bakermen ni ki jingmi pat bat ya baro ki bela klan ka jing snei jengme to pediang ki shaka jing shai ka khamat jengme. To isn e ngi baro ngi kerpat me berangkat bat kamaria thisati ba khoj ka kmi jeng blei Joseph ba khoj ka ukurim jongka ki apostol ba khoj bat baro ki ri khoj ki bala penseng bahai me pateng la pateng. Ngilong ki babit banyak bentalem ka jing imbam jugot bat bangin ni ro bat pendon burom me dau kon jome u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha meu blei kupa badon bor ha ka jing long ka we jong man sim ko baro ka burom ka jing ro jinom la jinom Amen. Kumlah hukum ingi da unang penim bat kumlah kai ingi da kecil ublai ingi not banong ko kupa jungi ubah beneng kelong Koi kateng jume mati ma jume kaman jume akjau kuma bening doa ingi menta kecing bam jingi kepala kasngi bat cumap ingi kerikang jingi kumbangi do imap bat wat yalam ingi sekejap syoy and ray cupala in na kabasni Tupalai yang ingi kerpat ko try ni kajing sneo baro kajing subun jengme to ajing sung jing san gi singi jingi nama da kajing rab jing snei jengme ngin laj barbon na kapop bat ngin yo jing da na kajing jen jar baro kat bang idang ap melenti ya kajing kermen ba khoj ba kajing wan pat jung nong pen im jingi u Jesus Christ Mara jume kalong kai ma jume kabor bat kabro jinom la jinom ko try Jesus Christ me bul ong ki apostol jengme kajing suk nga i api kajing suk jonga nga i api wat page ki pop jingin re kajing e jonga balang jengme bada kajing subun jengme to ay kai kajing suk ba kajing etli ka wei kat kum kamon jengme mame uba im bat bas syar junom la junom kajing suk try kanon barbor ring kat bat pi tong ini terwai kada kajing suk iwei pat kajing suk bat pi kajing suk Ko
Hakmi kun lang broad jong blay, hakmi bakinoi gi pop jong kapotei, sukitoi gi blakot ka jing kawai jong kun lang broad. Ko kan rat ngam long masung hok bang long paying jong a. Han rei mis ong to den tin kum sim jong a kus. Kamet Chris.
utrai ulong unong syarai jenga kan kerdu upentia yanga ki deulang ni uyalam nga harut ki umbasngiam dongin ya duai aga jing sebun jeng me ko try to pen kuj yaki do not jengi but to pen temai yaki deki sakramen na beneng kenang bangin yo jing rap na kabenta kamet jengi menta bat kumju ru haki por ki bandang wan dau kris utrai jengi Amen. try don ringkat bat pi blay bidon por kur kui pi kupa bat kun pan men sim bakuj Amen. hilek sut ik bat chakri utrai ka jing im jong pi Israel, Yahweh. Nabarsan,